Hakinhun kinong kitkam bat nongilam ka Meghalaya Parish Congress Committee hakano phai sngi ka khandai tarik no pra arjapsan kalalik bantur bat ra plakat Ahmad ka office trekam ka Bharatiya Janata Party kum ka jing persya ya ka jing bujli ya ka MGNREGA ak arjarsan da ka VB Jiram Jiak arjar arsan kuman syukudo ba ka Congress ka penpau jing persya ya ka jing penkala ya ka MGNREGA ak arjarsan syaka VB Jiram Jiak arjar arsan halo ka nongrem bakan knyat ben ya ki nong song khamtam ki nong kandong nakaliang kinong kitkam BJP ki badan hapo ka office trekam ka BJP kim lami satya bat penpai ketin ya ka jingwan ya ki Congress BJP. Dua kepala sepak seni, dua ikut. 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 Down down BJP. Down down BJP. Down down BJP. We condemn BJP. We condemn BJP. We condemn BJP. Sangat kecing kene ya ka hok ki beduk. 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 Long live Congress. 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 Ni penram BJP. Ni penram BJP. Ni penram BJP. Ni penram BJP. Long live Congress. Long live Congress. Long live Congress. Mahatma Gandhi. Jindabad. We condemn BJP. We condemn BJP. We condemn BJP. सरकार बीजेपी yakni ka belas ispak sni syakawai pat ka an kini kalong kajing penduk ya ka hok jong ki baduk ki baka sarkar kongres kala le sitom ban penlong an ya kini bat nilai i bakalan long kajing mentoy sibun nak kebenta ki jat ben riu rit pat ki jat ben riu ki ba dang don hapo ulan jo jing duk bat ha ka jing yu i ka jongi lingba kanika belas ispak sni kalong ba ki long yi ki long sem ki bodok kilala ban krishan ya ka ying kasam bat kham tam kilala ban krishan hakaba bu skul ya ki khon ki jongki tidak ka jing pen kala ya kani ka an sya kani ka jiramji kalong ba kumban penbiet iki patba beduk nakasispa sngi syaksispa arbusan sngi henry kilabo pada ka kendon ba ka central government kan ai khandai 4% ka share but ka state government kan ai 4% ka share nilayo i ya ka jinglong jingman jo ka state ka jungi bakadon hapeng jong ka jingkedu bisa nila sakhiru dingba kinong hikai SSE kiba kas central ka ai khandai 4% but ka state ka ai 4% bon ba ka state kam shimlala ban siu kalap kabala penlong ya kinong hikai SSE bakindu ya ketulop ka juki ya ka jingtrai ka juki pet ya ka scheme ka papentrai mentaru ka tu ka jal jivan mission kadi ka ju hi ka baka central ka ai khandai 4% ka share shi 4% ka share POE hi ba bon ki contractor kim shimlayo ya ki bill ki jongki ka daw ka lang ba ka state government kamla bansiu tang ya kata ka 10% ka balabu da ka center but kani ka an ka bala penlong thamai da ka BJP akan jaka jong kani ka MNREGA kalap kamdai syu ka demand ka baki pat ba kila ban let ban dawa na ka sarkar ban ai kamiki henry kani kala penkelaba kasyong hakaman jong ka sarkar yano bakan ai kasyong hakabor jong
jong ka sarkar yano bakanjit bat kani kan sawanra ka jing le shiliang ya kamtam ya kitu ki state ki bamshim la sinshar da ka BJP bat da ka ba le komni suki kan sawanra ka jingdu kam ya ki longyeng ki longsem ki baduk bat kin sadu ka jing shania ki pat ba jong ki jela ki ba ki bran po jung lan jong ka jingduk bakin no ya kan ka kambat ka jitmu ka jong ka sarkar BJP kalong ba ki sngo inkong ba ka dan ka kerteng jong Mahatma Gandhi ni ka kum ka kongres ni ai ka kerteng Mahatma Gandhi kalong ba ni sngo buram ya ukpa jong kari India kumba pi ba kani ka kerteng Ji Ramji kemud kilakwa ban wanra jubor ya ka kerteng jung uram hakani ka skim ban pendu ya ka bala bu haka constitution daka sarkar kongres ke kani ka jingle jong ka sarkar BJP kalong ban pendu ban pentron khamtam ya ka jinglong ripat ka jongi bat ya khamtam ya ki pat nong kendong ki jongi nomor ba kani ka sarkar BJP te ka ba pen kelai ya kani ka ai ka syuang bakan pen kham ban kham pen bha ya kani ka an henry kalau pen ban kanong penjot ya kani ka ai ni kakat ke ju jungi nang ni sakmat lada kani ka at kayat nget yangi kin sabun brio banong kendong kupli ke menyo kata ka kamai ka kaji ka pagilong deserving kin sa sedang ban migrate nanong kendong sha sor namar ba kinumyo kin sadan kibri ki ban sim kabu ya kani ki ban exploit ki lada kimla ban kerdai ka yeng ka sem kin cilit simlun kin sa simram nang ni nang tai kin sa sakut kita ki jing simram zadan pa ki kena school khamtam hang ni hapo ka sor hapo Meghalaya ba ka school ka puli ka puthi ru ka dang duna nginget ba nang ni sakmat kin sadan sa ki kena ki bakpli ki me ki pa kimla ban kerda hiyeng kin ong no iki khon what let's school show one tray no let's dang no ka jing ta jong kani ka ak ka batmai kani ka an ka bapmi thmai mata kam ni tang na ka kerteng ni kan kata bu ni ki ka long ye ka long sam katu kan sawan kata ha khamtam hapo Meghalaya bangidang don kata jing kedu kum yo gi ba mentan ba khamtam ha Meghalaya bangidang duna kani ka jing le jong sarkar BJP ka kata kan sakta ha umdai ta mangi ko protes tang mo man protes nengi khot ikiwe ki parti ru ki regional party ki makil ki di ban mi sakman namar kani ka dei namanta ka imlang sa lang khamtam ha Meghalaya bangidang bon hi ki bidang imja na ka tre sianong kendong berkibun hibri bilang imja nak kata kebelah si spas ni kilong kemi ki baterai gani spas ni senong kendong le pin labun kilong kemi ki pendap hai ngasem da ka baterai gani spas ni da ki pendu gani ka spas ni pilaban yoi katno kan kita kalong ni ka jongki pilaban ki kon kilaban num yo shoban ni school ki kon kilaban tia tangan min ki mi obam bakane ka spas ni shisha kaya rapai kalong yeng kamta me satay siapa kinong kendong ban sui om kumta ting wilayah sakban wilayah kran bagi district menen ya dan meeting bagi district jong ka kongres hi bat namar kamdei ka ba let's say ka kan kata bhai kinong kendong bagi sngo bagi kinong kendong kamtam kidi masutu bhai kini ka jingja menta bagi district baru khaji la ka bhai la ka west khasil dari shagaru si shairu wilayah pentip menen wilayah isna kita ki doket ki bapher khadang bat khampen sup ek jing pensotu eki nak district hi ki district president juga bagi dong rekam juga kongres hi nak district level wilayah aktien menen bakin ya be sakman bat kin yele rung man ki thlivien kin rung man ki snong ki baret paria khadang ban pensotu ek ka banja bat ka lowei ka ban kta ek ha jat pendev ki na tharai kan ki jingyat kan yat bi sakman ngimla benlong kumbalong kumpat tang ka pres ndai ka jingkwa jungi ka di bandung man ki thlewiyeng bandung man ki thlew snong bat ban pensu thu eki na trai ka di ka tahi ka ba khamlong kong san ka di ka ti menta kan mo Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya